Hakane ka durki ginya penla cingmut syapang ka cingdon kam banduai na ka benta kilingdo chongi tungin yapo cingkili alade hatu ni duai na ka benta kilingdo chongi lada ngim duai na ka benta kilingdo tungin yasdang no banduai na ka benta chongi namar kidon kam ya kicing duai chongi ujisu ula bo bat sedang ya ka sakramen cinglong lingdo ha ka balang ha ka met kawai pakadu kat ba udang ya syong bam bat la ki apostol da kini ki kintin tu le ya kani man kin mau ya nga ula thung ya ki apostol chogu ban long ki lingdo bat makipat hadin ba ujisu ula kiu shebreng kila IT peteng ya kani ke kerdan bat ka bor cinglong lingdo hala ki sinran bat ki nongbu jongki bat kani ke cinglong lingdo kala ne bat sa peteng la peteng hadu minta meni ha ka balang Katolik ha ka gospel u Lukas kala nong ka ba arpuar dekot bakat kendai ni puli kumni nang ta ula shim ya upu ula aingu ya ublay ula kedia bat ula ai haki uda ong kani kalong kamet jonga ya kabala IT na kabenta jongpi tule ya kani bankin mau ya nga ngipuleru na kashiti baningkong u Paulus Shaki Korin kalenong kabakatway kidukot ba arpulay hadu arpusan kabatho gumni ngalayo pediang na utray ya kata kabangala ay pateng happy kata kalong pa utray jisu ha kata kamit baladino yu ula shim ya ukupu bat da kaba aingu ula kedia bat ula ong tu shim bat tu bang kani kalong kamet jonga ya kabala IT na kabenta jongpi tule ya kani pankin mau ya nga kumcu ya ka kuriru anda ulala ba uong kani ka kuri kalong ka cutang batmai ha kasnam jonga kata sin ba pidi ya ka tule ya kani pankin mau ya nga kitei ki dekot na ka cintho bakoi ki kedau shai kedar baga kamram ba kongsan ban long ulingdo kedai ban yai le niam ya ka chingle niam chong kamas bakut namar ha ka chingle niam chong kamas bakut ya ki tei ki kintin chong ujisu la yai kan no ban yai pin kan mau biang ya ka chingyo benta chongi ha ka chingsha shitam chingsha yap bat chingmi pat chong ujisu u Thomas Aquinas bakut ha ka jingtho chong u ka bakirteng summa theologica ula batai shai ba ulingdo haman ba upendap yaki sacrament uyeng ha u person chong u Chris pat kham kerpang haba ulingdo ukinno yaki ni ki kintin pin kentang haman kamas bakut kani kalong kamet chonga ya kabala IT na kabenta chongpi tule ya kani ban kin mau ya nga tu shim bat tu di na kani phi baro na mar kani kalong ka khuri chong kasnam chonga chong ka chutang batmai bat bam jugut ya kaba an penmi na kabenta chongpi bat na kabenta ki babon na kabenta ka chingmap ya ki pop tule ya kani ban kin mau ya nga om deishu ulingdo ubakinno yakini ki kintin hinrei de ukris ubakinno yakini ki kintin hakadur bat kasur jong ulingdo kani kadai ka jingkrau jong ka sacrament jinglong lingdo ba ujisu ulapu hakabalam bat lingba kani ka sacrament jinglong lingdo ublay ula penlong yangi ki kun jong u
ha ka baptisma. Ublay umap ya ki pop ki sang jongi ha ka sakrament jing pin Yesus. Ublay uyay pasayangi dala ka jong ka met bat ka snam ha ka Eucharist bakut. Bat lingba ki sakrament babun nila yo bun ki jingay ay. Namar kata la khot yangi ban puson ya ka jingkraw jong ki lingdo bat ban duay na ka benta jong ki ha ka jingyay denti jong ki ka ba man la kasni. Kanang ba ublay unyay ay bor bat ay jingklan yaki bakin rikhoy yalate bat bakin yay chop yaki jing penshoy bat jing yale ba punjat ha ka jing im jong ki di batmu ban pintho pria bat pinca buram ya ka kerdan bagi dot kilingdo ki day tang ki briu kum mangi bat ki la ban liat shaki jing penshoy babon ikin mau ya Judas Iscariot uway na ki apostol jong Jisu ubalayo ya ka jingsha pen kubor kum ulingdo ha ka met kaway bakadu Henry udang kloy bandino ya Jisu wat hadin pa ulap pediang ya ka ni ka jing pen kubor banlong kum ulingdo kani ka de kaway na ki nuksa pangidon kam bantuay ki lingdo jongi kanang bagi kemat bat ka cingim jongki kin yaine ban pek cha Jisu barabor. U Paulus apostol u bangyatip kum u bishop jong kabalang hagi spas nam beningkong mauru u bat ya ka kerdan lingdo kum u bishop. Pat ulayatu ha ka shiti jong u shakinong korin ka shiti ka baar chaki korin kalenong ka bakat ar dekot bahinyaw hado bakindai. Baulak wa ban kren sarong namar ki jingpen pau babun na ublay. Henry la ai ha u ya usya bat pin saja ya u. Ban pin kan mau baka jingay e jong ublay ka shlay ha ka jing telot jong u. Bat ya ka jing klan la pin janay ha ka jing telot. Kini ki dekot ki pin pau syai bagi lingdo ru kumbalong u Paulus bakut ki mat bon ki jing yale bat ki jing penshoy ha ka jing im bat ni don kam ban kirpat yu ublay ba unyay kershan yaki hamman ka klip mat jong ka jing yay lenti jong ki u John Chrysostom bakut ha ka jing tho jong u ka bakirteng on the priesthood ula krensyay baka minsim ulingdo kaday banlong kabakhoy khampalat ban yagi kchatsni namar man kapor uya kendo kam bat kamet jong ukris ula banru bagi lingdo kiday ban kinmao baken hap ai jingken om tang yala ka minsim la jong hakmat ublay Henry ya paro ki minsim bala binshat ha ka jing sumar jongki upteng ruban ong bala da ulingdo ule bakla ansatip da baro tang khindiat po namar ulong kum kanong ba halor ulum bat sha ula phai mat da baro upok Gregory bakraw bakhoi ula pinya sriem ya ulingdo kum unong aphira ha umat bajrong lada unong aphira uyo thia ni shatap matla ha ki pop la jong kinong shun kin sarung shakanong ba ban namar kata ula khot ye ki pait reunget baro ban yai duai ye ki lingdo ban yo ka jingyo i ka bashai lani ka jing start ba kincha mensim kanang ba ka kinhon hapo ka jing sumar jong ki lingdo kan long ka bashnga ka theresia bakho jong khulum Jisu kalayathu baka chu perkhat baki lingdo ki dei ki bachana Henry haba kala pendap ya ke chinglet pilgrim she Italy kala sngo thu sha baki lingdo ki dei ki priu batlot kumangi
bat kala thok kumni ngala sngo thu ya ka chingkhot chonga kalong banduai na ka binta kilingdo khnang bakin yailong ki bakhoi naman lada kamlu kala blat no da ei an pin bang pat yaka ka Catherine bakhoi chong ka siana ka dei ka balakren bitar persha bha yaki lingdo ki ba chabo bat ki ba imbakla Henry kala yathu bat ba ujisu ula ong haka wat pinduna ya ka chingburam chongphi ya kilingdo om namar chongki Henry namar chonga namar ngala ai haki ya ka bor bat ka iktya naki kintin ujisu kala sngotu baka khambha bandwai shirham na ka benta ka chingkala pamut chong kilingdo kiba im chabo bat kiba im bakla ban ya ka ba shuyai khinyum ya ki pop chongki ka Maria Faustina bakhoi kala tho ha ka diary chongka ya ka ni ka chingdwai na ka benta kilingdo ku chisu chonga akirpat rit yami na ka benta ka balang salonsa ai haka ya ka chingit bat ka chingshai chong umin sim chong mi bat ai bor hagi kintien kilingdo chong mi ba ki do not mau kin kala ka bamut u John Maria Vianney bakhut u nongda chong ki parish priest bat kilingdo baro bat u nongda chong ki nong snap phla ula pin kan mau ya ka chingkrau u lingdo da kine ki kintin lada chia banga ya kendo ya u lingdo bat u angel ngan ai khu blai shua ya u lingdo nangta ngan sa ai khu blai ya u angel hadin namar u angel u dei u paralok chong u blai Henry u lingdo u yeng haga chaka chong u blai uni uchu u reu khui ula batai shai baka chinglong min sim chong ki pait ringai kayate bat ka chinglong ulingdo lada ulingdo ulong ubakhui ki pait ringai ru ki la ban im khui Henry lada ulingdo ulong kum usoitan ki pait ringai ru ken long kum ki ksut bat lada ulingdo upoi dujok on boot lang da ki hajar ngut na den chong u ulapin kan mauru ya ka chingkodor ka kerdan chinglong lingdo da ka ba u laong ya kine ki kintin lada ki briu ki kwa ban pinchot ya kaniam kin sedang da ka ba ya le ban pindu ya kilingdo nama lada omdon kilingdo omdon chingkinya pat haba omdon chingkinya omdon kaniam kakot niam chong ka balang Catholic ka bakirteng ka Catechism of the Catholic Church ha ka paragraph ka ba shihachar sanspa sanpho ka tho kumni wat lada umin sim bakhoi ulap pin thikna ban pin yo lut yaki chingai ei chong ki sacrament wat lada ulingdo umlong ubabit ka chinglong bashimat chong ulingdo ka long ka bakongsan namar lada ulingdo ulong ubadak deki chingtho bria ula ban pinchot ya ka chingsei so chong kabalang ukpa bakhoi upop leo bakhat sao ula bo chingthmu bakirpang na ka benta kilingdo bakindu chinge habun ki benta ha ka chinglong lingdo ha uni ubnai yayong ar hajar ar pungrip tungiru ngin yai ken mau banduai na ka benta kilingdo baro omtang ha uni ubnai Henry man la kasni namar kilingdo baro na do upu ki bishop bat ki phadar ki don kam ya ka chingduai bakir pang jungi duai kerpang na ka benta kilingdo ki batrei ha ka parish jungi ha ka chilaniam jungi bat keleng ke perthei baya ba ublei unyai ri khoi yaki bat unyai sumar yaki
na ki chingop a ki ching penshoi bat ki pop babun ha ka lenti beneng ka sla ka bashis pa yuwe ka don ka chingduai ban duai kerpang e ki lingdo jongi dungin ya sno alang ha ka ne ka chingduai ko jisu do pek da ka chingso e yala ki chong ki lingdo do pendap ye ki da ka chingshit rem ka bakhut na ka benta ka chingkala pamut chong kinong pop watcha bagi kti bala pensle chong ki kinbit dingit bagi kita man kasni ya ka met baklem tho bria chong mi wat ai bagi remyang shentul chong ki kinbit chaklia bagi saw kerang da kasnam bakodor tam chong mi tu ri hu ki do nut chong ki ban ombit perthai namar ki don ki dak bakin cha beneng chong ka chinglong lingdo ba pranai chong mi tu kerhu ya ki chingtrai chong ki bakin sei so kerhai bat ai baki tu ya ki ba ki shakri hakane ka perthai kin long ya ki ka chingkemen bat ka chingtengen habeneng amen